Por Kapatisi TV. With the advancement jong ka science and technology, kim pindon kam hok show. Ya kani ka bor jong kani ka, ya kani ka intellectual capacity ka jong ting ka la bande ka jing tam sneng, ka jing bam snap ya la ki kimi ki pa. Ki wan ka yeng ka sempre ka ba lahi kai ka ba pen i ki, ya ka e ka ba di bande ba ka e ka ba bande bande. Na samla kin mat ha ka be de ba ka ta ka stress ka bang yo. Okay, dan kini kena kiba isolate yala jong. Kiba shong bet marimuri kamla. Kum kajuk ba mentality kalong very common. Betul kadang kita ni ambil kajuk macam perhan. Ka jing ma kan mut kala don lupa be hi ke. Kabenta ka bagong san ha kalon yang kajongi. Kadai ha kapor ka jing long kena, but ha kapor ka jing long samla. Kum ta la dangi yo ka jing hikai ba ka jing i ha ka tu kapor. Le si ka la pin ka la bak lebak ya ka jing im kajongi. Kum ta kum ka im lang sa lang, but kum kibala he la san rong don ya kabenta ka bakrao. Kenang ba yin la ban hikai ban seneng ban kerau iki kun samla ki jongi ban betel nanti yaki hakar kom ka badai but hakani khil singi mentas ngi ngiran rengkat ban ngi but iba Truman Elias besiang moi ibadai I psychologist DMHP is Cas Hills Mem Hans Chelong kenang ban yo lat ban yakran ha ka bayadai but kani ka jinglong samla jugi di kun samla ki jongi but kumno kum ka imlang salang but kum ki bala he asan ngi la ban kener kiti but ban yaram yaki kun samla ki jongi Teko boleh shibun ba, ya kapor ka jong film mo. Let's say film long show iba thamai, yang di studio ka jongi, nambar ba ngila juyo la tu banyaran benta, haka wake up program, haka bangi yo la banyak kena halo ka depression nanti ka jong musim. But bun hero ki bala yo jing mentoy, nak tu program ka jongi. Temen tak kasi sisi ngap yang subhai pi, syakne program ka jongi. Ko boleh shibun ni hero kum jo hai. Di kumbang ilo ong ba nginya kren halo ka di ka benta ka bayadi ikun samla ki jongi mo ba di kumbang i ba hakini ka jok ba benta ki kun samla ki jongi ki bun ki balangom haki ki le si ki ban yala mi ki shakanti ka bamdai di kumta ngisngau don kam hiru ban ra ya ni program le si la dadon iwe armut ki bagyo jing mentor ni program ro kan do kalong basu tana di ni sedang hiru ni ka program ka jongi ro da ka bang ya klisha ka jing kli ban kong habang ikren spang ki kun samla Manu kita ki bahap ha kata katup adolescent lani kita ki kun samla. Habang kren hi syapang kini ki kena samla kamut kat kum ka World Health Organization ru la itu ya kini ki kena samla ha kata karta kabadon ha padeng shipau hadu kat kandai senam karta kita ki adolescence age group ka bangi ong te habaki bon sen kum ki breu lani kum ki kena habaki ya ya kani ka lenti jong ka jing long samla ka jong ki mo bakin rung sa kani ka stage jong kata ka adolescent stage nei nginyo iru babon ba kin don kita ki jingkela te kini ki jingkela ki banga kren ga kata ka kentup na do kani ka physical changes mo ha ka be dei ba ka long renyeng ka jong ki ba ka met ka phat ka jong ki ka ba u shinrang u long da kumwe ki kena kan thei ki la long da kumwe ba kum ta ter te na lor jong kata ngiyo iru ba ki don kini ka ru kom perkhat perdan ka bagi ong kata ka psychological factor ru mo kala sedang ban kela ha ka be dei ba kata ka ru kom perkhat ha ka be dei ba kata ka ru perkhat perdan ke jongki tena lor jong kita hoi ngiyo iru ba teng ha ka biade lang ba kani ka imlang ka salang ru ka don ba kata ka jingkeli ha ba kani ka de kata ka stage ha khamtam ha kini ki adolescence ba ki sngo ha ki ba ki pralok ki de ki ba play a major role in their part mo hakajuk ka por bangi don kam baru ban sngu ya kum kinu kita ki jai pralok ka bangi don kam ban don bat kum kinu kita ki jai pralok ka bangi don kam ban yarap yangi mo bante ha ka biade ba kani ka imlang ka salang namar bon ba kum ki kena samla ki haini stage ne ki ya ling ba kata ka kentin ka bangi khot ka psychological term kam ka we ni kini ki psychological theory ka bangi ong identity versus identity crisis mo the identity formation versus identity crisis tiladaki don lakani ka identity formation versus identity crisis ladaki ya kendo ya kini lani ladaki nang banjit ya kita ki pralok mo ki bala bante ki bala banyalam ya ki sya kita ki lenti ki babah kamut kata ka formation jong kata ka identity kan ya be ya ringkan te bon sen pat hai pedeng ini age kadang de kata kerta ka bakum ki kena samla ki dang khamya saila mo ki dang khamya saila kim das ngap ya ke ka baki kimi ki pa ki kran ki sngo ba ki kimi ki pa ki jong ki de ki nong shun kuman syong no bon sen habang ya kendu ki ki kena samla ki ong be ba o email pa jong akim sngo thu te hoi lingba kita ki teng ki sngo ban da ya ki kren para kena hapreng ka jingya lenti
jong jing long samla ka jong ki ka kham penong free ya ki tena kata ka daw teng ki don kam ha ban wat ya kata ka identity shwa khnang bakin light na kita ki identity crisis mo tena lor jong kani ka social factor hoi emotional changes ru ka de ke aka ka ba ki sedang ban experience bha kum ki adolescence mo ha ka ba ki sedang ban develop ya kita ki attraction ki sedang ban develop ya kita ki experimentation ki sedang ban develop ya kita ki curiosities kita ki inquisitiveness kita ke aka baro ru ha kani ka emotional domain ru ka de ke aka ka ba kum ki khna samla ki kendo te hoi na lor jong kita teng kani ki intellectual capacity ka jong ki ru mentale with the advancement jong ka science and technology teng lai kum begini ki khna samla menta kim pendon kam hok show ya kani ka bor jong kani ka ya kani ka intellectual capacity ka jong ki namar bale lingba kini ki technology teng ki la pensuk palan kini hinga thrai ki de ki khindiat ki banga shukwa ban highlight hakabia de ba kita ki adolescence age group te kumba ki long yeng la sem la simo ki ba go through dan baro hi ki ba yu kini ki changes le ki kun samla ki chong ki kum ka yeng ka sem pan ha ka no ka dur le si ni la ban dan ring kat bat ki ha ka baning kong hi ki don kam shwa kum ki kimi ki pa ni kum ka long yeng ka long sem ha ka be de ba kani ka jinga lenti jong ka jing long samla ka baning kong hi ki don kam shwan penong paralog bat la ki khun ki ti mo na malada phila build lupa kata la phila establish ni phila build lupa kata ka bond te ka mo kata ka relationship ka jong ki ru kana wan ra shu kata ka jing sngojan ka jing sngo ka lut min sim namar ba kum ong pi mene ba teng kum ki khina samla lada kani ka parenting style kala bakla lupa na do ka por ka badang red ladangi adopt kata ka parenting style in a very wrong way lani la kata ka jingmut ka ba ki kum ki khna kim la ban pediang te bon sin ka aka ka wan ra kata ka kawan ra no kata ka barrier lani kawan kalong no kum kata ka jingkhang ha ka be de kata ka jingya de ha pedeng kini ki kimi ki pa lani kum kalong yin kalong sem teng kum ki kimi ki pa pli namar menta ka perthei ka bangi emru ka de ka perthei ka ba ngan ong kum ka barem dor mo baro khoi ngi kwa kum ki kimi ki pa ki kwa ban ai be na ka ben the best for that child mo they sometimes ban shu expect ban trei tang iwei ban ong shong no iwei kan kata ka juk menta kamla shu ban ong kum ta tin rei teng ru ka don kam ru kata ka mutual understanding mo te ha pedeng ki khon ba ha pedeng ki kimi ki pa te kum no ban la ban wan ra kata ka mutual understanding pede kadai tangkum no bakin la ban bati lani ban manage ya kata ka por lani ha ka bayade ba kata ka relationship ka jong ki mo da ka ba pendon kam hok ya ki sngi ya ki tayo ya ki benai ya ki kinta kham tam ha ka bayade bat ka por mo te sna ta jing pen sha jong pi mo halo kani ka jinga dei ha pen ki ki pa bat ki khun ki ti na mar kalong shisha na yeng hi ba ka sedang ke te ha ka bayade ba kani ka jingkala ka jing bo jing per khat mo kini ki mental illness pan kiba kata bha ki kun samla ha ka jok ba mata phla batai ki dialog kita pe mo haba ningkong hi ngakwa ban pensyai khindiat mo namar ba pon ba kum ka imlang ka salang ngimpat daya sngo thu ha ka be de bi ni kentin mental illness mo ladangi ong ni kan ka kentin mental illness kamut ngidon ka man sngo thu bakal ade lupa kata ka jingpang ka jing sitom ka ba kata ya ka bo jong ka ni ka jingmut ka jing perkhat mo te bon sin kum ki me ki pa teng kitang shio i baki khon ki ti ki jong ki la kham sai la baki khon ki ti ki jong ki kim la su tanat shu ban pelut ya ka por ka jong ki kum baki ju pelut ha ki por baki dang khalung khana ki la mut dur bai bakal ade be ka jingpang ka be de ba kata ka mental illness te hin rei hang ni ngidon ka ban su thu ba ka don kata ka jingya pher ha padeng ka mental illness but ka mental disturbances mo namar ha ka jingya lenti hi jong ka ni ka jinglong samla jong kini ki khna khambon sin hi kini tingkhu bha ha ka be de kini ki mental disturbances balei ba ki kan do kini ki mental disturbances namar kum ki khna samla la da ki di khna kan thei lani la da ki di ki khna shinrang kin kwa be yela de ba kin develop ya kata ka sense of belongingness whether in a society or whether in a community fi de teng la da kim la da ki sngo ba ki sha reject lani ki sngo ba ki experience kita ki rejection mo ha kata ka bayade ba kata ka social circle ka jongki te teng ka pin kurbar bha ya kani ka jingmot ka jing perkhat ka jongki ba teng bede ka ya lam ya ki ya kata ka jing pher ha ka bayade ba kata ka rukom perkhat kata ka rukom perdain ka jongki ha ka bayade pat ba ka jing pin wit mdei ba ka jing pang
mo hakaba ki sedang pada hang tu bakin develop ya ki behaviors bun sin hingin yo ta ki behaviors ki jongki hakaba ki wanra ya si bun ba kita ki jing kala teng kala bande ka jing tam sneng ka jing bam sngap ya la ki kimi ki pa kin le ya ke ka baki ki sngo bade ban le namar bali baki yo baki tu ki pralok ki badon hapo ka environment circle ka jongki ki le ya kata ti hakata ka por teng baki si yo baki subut teneng ya ke ka baki pralok ka jongki ki le ti teng ki ya le be ban but ya kata ti teng bade kum ki khena teng ki sngo thu pat ban yeng na sem ki wan ka yeng ka sem bade ke ba la hikai ke ba pen ya ke ka bade ban le bade ke ka ba bade ban le ti teng ka wan ra ya ki ni ki clashes mo hapo kan ni ka rukom perkhat ka jongki te bon sin la ki wan kita ki clash hapo ta ka jimut ka jing perkhat ka jongki te ka wan ra pat ya kata ka mental disturbances mo ten re haba ni don kam hani ban so thu ba habang ya kren chpang kini bon tali kini ki jat jong kini ki mental disturbances ka banin kong kum ki khna samla kin mat ha ka be de ba kata ka stress ka bangi ong ka jing ban khia ka we na kita mo na mar bale ba ki pralok kila ong lupa te ki lada phi kwa ban nong pralok bat ngi kita kini ki de ki ba pin ha ban le lem kum ta phim ya ha ban nong pralok bat ngi te kong ki khna bale gem kwa te na ta da bon sin kawan ra kata ka stress bon sin mo ti teng hakaju ka por ha por ki ya ling ba ka ni ka jing ban khia ya teng kho ru kata ka jing ting fear mo kata ka fear of rejection lani kata ka fear of acceptance lada kila la ban le ke ka baki le whether kita ki friend circle jong ki kin accept na em yang ka don kata ka jing ting what if lada kini ki friend circle ki jong ki dang reject hi despite ya ke ka bangala persyang bande ba kum ta ter tin alor jong kini teng kawan ra ru nalor ka stress nalor ka ni ka fear kawan ra ru ya kata ka bangi ong ha kata ka tin phareng kata ka adjustment difficulty lani kata ka adjustment issues ka ba kham tham kum ki khna samla kidang kwa mo ban adjust sila de hangno kham biang bat kum no ban adopt ban adapt bat kini ki jinglong ka jingkala ha ki bat kum ta ter they of course kini ki personality conflicts ru kawan ra ba ki namar kham tham kum ka juk ba mental ngi yo kat ka jing start jong ka science and technology again ikwa itenat lut ya ka ka ba ki aktor role model ki jong ki le te teng kawan ra ru ya kata ka mo te hot nalor kita teng anxiety ru teng kawan ra ba ong anxiety pat hang ning idon kaman song thu ba ke anxiety pat ka de kata ka ba ki briu ki kendu ka be de ba kata ka jing khuslai mo kata ka jing khuslai lani kata ka jing ting kata ka jing sir ka ba kum ki khna samla ki kendu tanga trai kini ki de kita ki khendiat na kita ki jat mental disturbances ka ba phila ban expect lani ka ba phila ban yo hakini ki khna samla ki ba menta te haba pikiran lo kini anxiety ro ngila bang ta khandia la se ro depression ro mo kidang kini khna ki ba isolate yela jong ki ba shong bet mari kamra kum ka juk ba mentali te kalong very common ka tu karan chikta ne em ka juk perthan hoi ka tu teng ka ba shu shong hi maroi hapo kamra lani ka ba shulong engage la di bitang bat ka phone lani tang bat kanu ki social gadgets bat kum ta kawan ra be ya kata ka jingma kan mut kala don lupa be hi ken hakum kini ki khna te teng pade kum ki khna pade ki don kam ke ban shu ngau thu no ban shu kum no ban build dia kata ka boundary no haki ken mo ki don kam ban build dia kata ka boundary haki da ka baki ngau thu kum no bakin kan hab don kata ka boundary bakin la ban ngan ong kum no bakin la ban ngau thu hakanu ka por baki don kam ban don marway lani hakanu ka por baki don kam ban ya keren baki briu mateng habang isyong marway ngam ong baki khna ki basu syong marway kan don kata ka jing ta mateng don pat ki khna ki pen don kam bhai kata ka creative thinking haka por ka baki syong marway tabalong kata pade of course ni yo i pat ling baki dak kishin ki jong ki ken hinde kita dak kishin pade la daki hadin baki la syong marway la daki la wan ra no haka conversation part of the conversation with the family members kamut kata kalong ke ka balong productive then reka tu ka jing don jong ki marway la ni habaki syong hi marway pade kawan ra pat lada ke ka penlok kawan ra artat ya kata ka jing bam kwa bania don lang bat ki bahaying ki bahasem ki himmen ki para ki kimi ki pa katu ka de ke ka bakum ki kimi ki pa ni kalong ying kalong sem ki don kam ban pet ngor mar le se kla don ke ka bala bentut la ni ka bala shon bha hapo kata ka jingmut ka jing berkhat ka jongki te bon sin hi lada ka ni ka jingmut jing berkhat ka jongi pade kala sedang ban shon lada kila don hi kum ta marway ta kamut ka yalam bha sya kata ka jingpang mo ka bangi khot kata ka depression mo bat teng kawan ra kata ka jing ngau diau kawan ra kata ka jing bam so mon ban tre hakikam ki jam kawan ra kata ka jing long dukhi ka jing kawan ra kata ka jing long ki ba pher ka ba phila ban yo i ha padeng jong ki khina ki balong kum ta hoi
tingla ro ban ong bale se kum kay kasam ni don kam ban involve lang ikun kiti habran kanu ke activities ikum to le se kan yarap ikir mo kajung Namar ka involvement kawan ra bahaya kata ka distraction. Lada ki bun sin ki don kum ta marui mo. Te lada ki kum ki kimi ki pa ni kum kalong yeng kalong sem kila ban ya shim benta la ni kila ban involve hakum kita ki por te kamut ka yarap si bun ru ki kina samla ban sung thu ba ya ka jing koridor ba ya ka jing mentoy jong kata ka social support la nama kini ka social support kam de ba kawan tan ka siliang mo kala ban wan nang nu na ki saudong saukun ki ba pher ten re bun sin hi la ka sedang bat shwa pat na ka yeng ka sem te bun sin hi ka yarap ha ya ki kina samla ti kan penjan ro ikajing dei mo Shibun kawan ra. ti khindiat pa halo bangi kren pangani ka jingkala ka lam jikri khun samla ka joni me jingkala ni ikidon ro kini khna ki bolong bully ba sutanat pen ibor nang ta kadon ro di comparison komenta perthei perthei influencer social media gitu ti kidon ro kini comparison khindiat halo kata ka benta pa aku apin kren pe kum kini ki kinja bullying la ni kum kini ki kinja comparison ni bun sin nginyo i ye ki khenna hapo ki school ki ba mo nginyo i ba kum ki khenna school lamar ki sedang ban experience bun ba kita ki aka tenalor kita ki jing experience ke jong ki ha ba ye de ba kani ka jing kala teng kum ong pi mene ka personality conflict bun apren ki khenna manta na pi kali ye ki bun sin da pi ong P8 ni melody la ni pisngu tenat ni melody bun sin hi kin don be lupa kata ka question mark haki namar balai ba ki kwa ban fit yela de hakita ki kriteria ka badon kat kum hapo ka jingmot ka jing perkhat ka jongki teng de jrong rum long lingkot rum long sngai rum long rai kho rum long nang ta de kata ka de ke aka mo ka ba ki ya kendu te na leng ba gitu khamtam kerta khamtam hai tirta te bat khamtam nginyo i hapo school ba teng da don ki ba kham lingkot lanin da don ki ba kham briu kum tu dei bon sin kin kham sha nyon te hang tu pare teng ka tu ka jing sha nyon ka jong ki kum ki khenna ru kawan ra no pade kata ka jing thut ha kata ka jing mot ka jing perkhat tu khenna pade lani ka tu ka khenna pade ka ba jumlin ban nyon ite ki we ki khenna ka sedang ban pen muja no e ki ban ini khenna ila kham tieng imat yang abang ale kum ni imat in sanang kham ko ngu in sa ko ngu bi yang ya ke tikin sa sedang man develop pad gitu ki bullying behaviors mo kinre kim tip pat ba lada ya than hani lada ki persang bane ekni bullying ka don pat kata ka consequences ka bakta om tangi itu ikna ba sha bully hinre wat itu ki kena ru ki bamlin ban adopt ya kani ka bullying namar kani ka bullying ni don kamru hangni ban so thu ba ka de kata ka unfavorable dan ni ka de kata ka undesirable behavior mo te lada ngimla ban eradicate lada ngimla bangin kelah lani ban persang ban penbet hai ta ijing long ka jongki kamut suki kan sa kalolong lin yetu ki khna ki don kam ba ban so thu na ha po school bun sin yo i bai kani ka ba ar kum om pi ru ki ten ba ki bun sin ni i ba kum ki khna ki compare ki nu jor ba ka jing nu jor ki umde ha ka ba ha ka ba niat kum ha ka jing puli ka jing puthi mo menta ka ni ka comparison ka jongki ka long ba kat nang bun pralok kat nang la ban ni chani kat nang la ban ni chatai ka la ka long ha ka long rening ka jongki ha ka riam ka be nang ta pade ha ka jing don jing em bat kum ta ter ki compare be mo bat teng ka long pressurize ru ya ki kimi ki pa kham tam lada ka tu ko comparison ka jongki ka ya de ha ka ba ya de bat ka jing thaba jong ka ni ka imlang ka sa lang mo bakwa ban yo lada nga don ka phone ka bakum ta tinga di bandon ka bakham biang lani kum ta te kawan ra ba kini ki comparison ru te teng kawan ra shibun ba ya kini ki jing ru ha ka ba ya de bat ka imlang ka sa lang bat kham tam kata ka pressure ru ha ka liang jongki kimi ki pa bat ha ka imlang ka sa lang hi baro ka we kawai rong ilaban ong bateng tengi haban hun te ambaro obri long kumjo ong teng ki dong ki biyo khambun te teng khndian tarong i haban hun ba ha e ka bang ha ka jaka ka bang yeng lani ha e ka jinglong ka bang idon mo ha ka bayade kan le se kan kan la pelaj ngi na bubun ki e basni ni don kam ga jing ajulet na ka we ka jak because ka kam ka bang atrai mde ka bang shudon be hapo hospital ne ngajul shimbenta ba ka bayade kini ki school awareness program ru te kawai ka banga ju shem lingba kani ka jinglet ke jonga hakini ki school awareness program ru ngaju ong ye ki khna samla ba ngidon kam ban sngau thu ba kata ka individuality matters a lot mo namar individual differs from one student to another student ngimla ban mudur be babaro ngi ban long kumjo mo tenre larang ngidon makana kata ka differences makana ru ngidon kam ban accept but ngidon kam ban pediang ya ka ngimdon kam pare bangin
yalam bakla dei ban ailat bakata ka jing sha yalam bakla na la tang shula sha yalam bakla kamut ki abun bha kita ki jing thut kita ki jing penwit pede ka ki kham tam da ka ba ki shubu tenning tingi don kam ha ban su thu ba ka jing long ka jing man da ka per thai ngi la yo i tang kat tu kat ni benai dang hakat tu kat ni tayung yo i ba pun bha kita ting ting ki jing sha yalam bakla ka ba kum ki khna samla mo gitu ting yo i ba ting ting ki wan ra shibun kita ki te hakum ki tu ki por kalong so sensitive kalong so delicate baladangi miss ya kata ka opportunity ka bangin keren ya ki da ka jing da ka bangi keren ya ki da ka jing ai men sim kamut ka kham jenjar ro ya ki bakin sngu thu bat ngaju ong ki ni ki khna school ro ba da phi bakla ya ka chubu mental da phi ya da ha ka jing im ka jong phi da phi le ka nu ka jing bakla ha ka ni ka ta ka ba menta kham tam ba ka nang de ka ni ka adolescent stage te phi la ban expect ro ba ka ta ka regression kan ya kat ba pinang kiu sedrong pin sa imbe kata ka regression te shwa ba kan long kumta sngo ba long ki ba adaka long ki ba kloi ki ba sngo thu dei tang ha ka ba de ba ka jimut ka jing perkhat ka jong ki re ha ka ba de ru kumnu ban te ha ka ba de bat kata ka im lang ka sa alang ba ka jing long ka jing man ka jong ki ti ha ni benta pat long nya spang ka dika lifestyle mo kum ka lifestyle menta kala ha ba ni job ni shop menta te ha tu ka dika jing long ka lifestyle ki dikna samla ka jong ha do ka nu ka ta ka jum perkhat jong ki pan te kumbang aju ong hi ki don sau tali kita ki kumnu ban na ban sngu thu ban yarap ya ki ka baning kong hi ki don kam shwa ban develop ya kata ka self awareness mo la ka ni ka self awareness ka jong ki hapren ki khina samla jong ki ka long ka ba khlain hadu kata te bun sin kata ka lifestyle ka jong ki kin la ban sngu thu kumnu ban penbe ya ki te ka ba ar ba de ki don kam ru ya kata ka self understanding mden ngi don kam bhai ka ni ka jing sngu thu hala de ru ka ka ta ka self understanding namar bun sin kumang ya kren mentan ni dunai ka ni ka self understanding na takadaw ka sawan ra ka tu ka comparison mo tingi don kam haban don ru ya kata ka self understanding nang ta ka balai ngi don kam ru ban develop ya kata ka self confidence halade hadu kat no philong confident mo hakabaya day ban face ya kini ki changes ban face kita ki situation ka bakat kum ka lifestyle kat kum ka juk ka bamenta tilada kani confidence level ka jongi ka long ka baklan hadu kata tika mut kan yarap ru ya ki khna mo namar ba ban su sa din ru kam long ka ka ban yarap ya ki te ban ong ban ya kham sha khamat ru long ka ka ba ma te na takadaw ngi don kam ban build ya kata ka confidence level khanang bangin la ban face ya tu ko ka situation mo bat ka bakhat du ngaju ong ru ki khna samla ki don kam ru ban sngu thu ya kata ka self esteem kani ka self esteem bade ka de kata ka baya tingkho bat kata ka personality ka jong ki don kam ban sngu thu bah ka baya de bakani ka self esteem ka jong ki bun sin ni tang shekran pang ka self esteem ngi le ki school kini kita ki mudur be ka self esteem ka jonga ka de kata ka introvert ngade i berkena ba le ra ngade i kena i balong kumni kumtai kat ba ini ba di kena i balong extrovert i bestunat sultanat ban mingle ban ya shimbenta bat kumta ter kendre kata ka self esteem kamut bam tho tang ya kata ka benta mo kani ka self esteem ka dari ka aka ha ka ba dei ba ka ru ko bat ka ru kom long ka jong phi ba ka ru kom kren ka akor ka jong phi kita ki dei ki aka ba ki kum ki kena samla ki don kam tilada ki la ban so tho ekin ki sau tli te ka ba mot suki ru ba kan yarap ri ki kumnu bakin la aban connect ba kata ka lifestyle agani ka imlang ka salang ka bementa ti hadin kata pang aku aban keli hakabaya de ba ki bad habits dan kini kena ki bamilian ban smoke ki bamilian ban ma ki alcoholic ban di alcoholic tu patu pa hadu ka no ka kata ka jumut jumkat ba ka jinglong kalong renyeng hi jong obriu jong kena samla bon sen hi nginyo i ba kani ka substance rate ka ba ki buon bha kum ki brio ki sedang ban pendon kam ka dei hina kani kerta lani ha kani ka adolescent stage ni te ngi so tho bon bha na pleng jongi ba ha ka ba dei ba kini ki jing bam lani kini ki jing di ki ba pen bu a ki khena samla ba le ba ki shatrap ha ka we na ka daw ka long ba ngi don kam ban so tho ba ha padeng ka jingya lenti jong kini ki adolescence ka we na ki significant lani ka we na kini ki major characteristics ba kum ki khena samla ki ting kho ai ti por ka de ka ta ka bangi ong ha ka tin phareng ka age of experimentation ki don kam ban experiment ya ki ba la ban wan ra ai ka jimin toy dei pat ba kan ki experimentation kan wan ra ai kita ki temptations ni kan wan ra ai kita ki addictions ki ba pher mo te ki don kam baru ban so tho ba
Hapadeng jong kini kerta bat haswa bagi kena ki sedang manek kita ngidon kam bahaban identify kita ke experiment stages ke jongki bat kumjuk ru kata ka inquisitive mind ke jongki te kumno ban la ban yarap yaki ngidon kam ban te la kam yakini artli ke experimentation bat kata ka curiosity lan kata ka inquisitive mind and then ni work together nak bentak jong kini ki kena samla ki bamenta. Pi habang yakran dok ki bad habits mo ba kawirong ke ba ladang yakran begini kena samla bun sien ki ong baning kong por bagi eksperimen kirang perkat bet bangin la ban stop. Te andre ka shit poi pat hab ba eksperimen ke poi sha ba ki ngop ke. Habang yakran ru biang syapang kata ka jingop ke jongki lan ki addictions ni ngidon kam ni ban so tho ba kam dei tangi ha ka bayade bat ka di ka bam ndai ha ka bayade ru menta bat ka kom bat kini ki internet addictions ru nei shubo menta ngi don kam ban so tho ba iwei ikna samla lani iwei i breu ki kloi ban ngop syakani ka jingkerni ka jongki namar bakim sngo tho ba ki shidon kita ki stage ki ba ki ya lingba mo tiki don santli kita ki stage kamangan syuong syofi ka baningkong ka de kata ka stage kabangi ong haka kitin parang experimentation ko bang laong mentan tiki kwa ban try out long kumno ladang ale komni ladang persang ban e kata ti hadin nang to ki sngo bal hadin ta ka jing persang ka jongki ki sngo bakim sngo lele ki dang sngo biang ki sngo la ban cope up mo bakan ni ka imlang ka salang te ki promote yala depat kata ka stage ka baar ka bangi khot kata ka kitin parang kata ka occasional users lani kata ka occasional stage mo haka baki sedang ban develop ya kitu ki habits ki jongki la kalong haka jingdi ke jingbam la kalong haki internet da ka baki sedang ban pendon kam no occasionally mo tong an le no teng mo lani ngan le no tang namar bam ta kasngi namar baka de kasngi kha ka jonga lani bala shai ka de kasngi kha ji pralok lani badon kinu ki kam sngo bha kum ta ter ten rai suki lingba kata ka occasional use ka jongki kaya rapat hi kaya lampat yaki sya kata ka third stage ke bangi khot pat kata ka regular use hakani ka regular use pada kila sedang ban pendon kam yakini ki jai jingdi ki jai jingbam man la ka sngi namar balai ki sngo ba umlele kam don kata ka jingta ta ka met ka jongki ndre ki klet pat ban so thu ba kat ni ka met ka jongki kala react lupa nadu kata ka second stage katu ka occasional user nah kata ka daw ka saya lam yinti yaki sya kata ka third stage ka bangi ong kata ka regular use hadin nang tu bre suki kaya lampat yakini ki kena samla sya kata ka dependency stage ki ngolong completely dependent ha kinu kita ki jai jingdi ki jai jingbam lada kini ki jai jingdi ki jai jingbam kim don ki sngo ba ka don ke aka kata ka jing diko haki ki sngo ba kata ka don ke aka ka ba miss ha ka ba yade ba kata ka jinglong ka jingban kam tam habat ha itu i situation ha itu i cap ka ba ki kendu ha itu i por but suki lingba ka ni ka dependency stage ta kamut ka sialam pat ka ni ka stage ka basan bat ka de ka stage ka bala kham jinjar ban yarap yaki bat kata ka addiction stage tinda pila poi hi ha ka ni ka stage ka ba khadu kata ka addiction stage ngatrai nila sngo tho kamut kala ban pensengau thu ban keren ban yarap yakum kitu ki kena samla namar balai ba kila kerni lupa hakita ki jat jing bam nani ta ki jat jing di ki ba pen buai tena kata kadau ki don kam ban identify ru hakini ki stages mo delada kidang ya kendu hadu kini ki first second but ka third stage somewhere ki don kam ban wat mardor no ya kita kila jong ka jing yarap mo ka social support again tilada kam dei ka social support ka batang na yeng tikila ban kendu ru menta ki don ki counselors ningi don mangi kum ki psychologist ru kila ban kendu kum mengi ru knang ba nginla ban ay ki ya kita ki psychological interventions mo kum kita ki interventions ha ka be dei ba kita ki jinge kendu ka jong ki ke tiki don kam ha ban so thu ru ya kata namar dal apoi pa ki stage ke basau ka basan de da kumnu na lor jong kita ki don kam pat ya kila jinge rap ka ba kham long firm lani ka bakam yadei bat ki ha ka yadei bat ki medical treatment mo nakaliang jong ki medical officer sene ha ka yadei nakaliang jong ki specialist bat kum ta te kum ki pa ki don kam ba ban pet ngor ki aka sing la ban bai kun samla jong ki diban kyar na do ne kong hi mo ban try ki aka sim na te baka de basneu nak ta ki amba substance addiction mo baka poi be ka addiction te ki ha ban avoid ka taba ka ba lingo apat mentangi iba teng ki kena ni ki te kila te lupa ki kena menta teng ki ki pa ne wat ki nong hikai ne wat mangiru ngimda dan kaman ong ki ba utau substance abuse is bad namar automatically
kalau register lupa hapok ke mindset jongki kila tip lupa ba kadai ka basniu dan dari ka epat ka pen wat ka epat kata ka babat ka basion yaki namar balai ba kan ni ka bor jong kani kim ailat bahkan terikam kata ka bor jong kani ka jingmut jing berkhat ka jongki ban rule out sya kata ka positivity nei ti lada ki feel ban rule out ya kani ka bor jong ka jingmut jing berkhat jongki sya kata ka positive outlook te bonsin hi ka yalam na opat yaki sya kata ka addiction stage Hakabaya de begini ki jingkta jong ka social media ka jing kami ki mobile ka social media hadu ka no ka kta ki jingmut berkhat jong kini ka le ni ka long ran yang jong ni khun samla ka jong pi menta wat ki khilung ki barang si snem ar snem lai snem ro ting ngejui ting hapor bam jala umdon ka phone lane umdon ka no ka ki jing tem ne ki jing put ki jing tem hajan jong ki kim nang bam ja kalalong hadu kata tina kata kadau ka social media hi ka don kata ka impact ka baklan hadu kata ka be de begini ki kena samla den dai kum ki kena samla pade ki don kam ba ban long alert lani bakin long aware ka baar ki don kam baru ban snguthu ya kita ki boundaries ban set ya kita ki boundaries lani ya kita ki timeline ki jongki kumnu ban set ya kita ki boundaries kumnu ban set ya kita ki timeline haki daga baki nang ban bati ya ka hakanu ka por baki don kam ban pen don kam ya kani kam social media bat hakanu ka por baki don kam ban pen sange namar bon sen hi la dakim la ban snguthu ya kata ka boundaries ka jongki takamut la jenjar bat kabalai pat ki don kam ru komnu ban snguthu ya kita ki consequences di ban snguthu ya kini ki consequences ru teng ki don kam ban ya keren ki don kam ban ya communicate bat ka ying ka sem ki don kam ban communicate teng bat ki bat ki tralok ru mo mde ban shu ailat bi bakato ka social media kan decide lani kan dictate ya kata ka jing angnut ya kata ka jing terang ya kata ka jing kwa ka jongki kimdi ban ailat ya kata hengi di ban bersang ban ailat bahkan ka intellectual capacity lani kata ka mental functioning ka jongki kan kham treikam na lor jong kini ki social media naman menta beling ong kata la dangi pe kini ki percentage ngi bahkan ka social media kala long way ahead kat bahkan ka mental functioning lani ka intellectual capacity jongki kala khamlong hapo balai nakadaw jong ki social media tingi don kam haban long alert bat ngi don kam haban long careful hakabaya day bat kini ki jing pendon kami kini ki social media tis kawi bak bentak bukong san bha ni ka am kelimo hakabaya de kum ga perthai menta la long ba ngi hab ban compete iwe mo te khamtam ha ka puli puthi hakanu ka dur pat bakani ka puli puthi bat kani ka man bangin compete la ni ka jingkwa jingi bang compete ba kiwe pat ka kata kanu ka jemu berkhat khamtam le sing la ban ong kum kinong hikai ka pressure ki make pa baki eye pressure kum tu baki hab ban ban shakman ni ban yu hakanu ka dur ka kata ka jemu berkhat mo hakabaya day ba ka jing puli ka jing puthi khamtam hakabaya day ki school but khamtam na kalyang jong kinong hikai kani ka competitive spirit actually it's very healthy but ngathrai ki man ki iwe kena khamtam kum ki kena samla ki don kam bandon lupa kata ka competitive spirit haki ke ndai banyan ujor ba kiwe namar ba lada kim don lupa kata ka competitive spirit ka jongki ni kamut kata ka jingya lenti ka jongki ha ka jinglong samla la ni hata ka jing puli ka jongki ka long aimlessly te ka don kata ka jing maru fi te ki don kam bha ban develop ya kata ka competitive spirit haki tangba ka bawan ra pat ya kata ka jing te la ni kata ka jing seiso ha ka baya dei ba kata ka rukom perkhat perdan ka jongki ha ka baya dei ba ka kam ka jam ka jongki ha ka baya dei ba ka puli ka puthi ka jongki bat kumju ru ha ka baya dei lam bat ka imlang ka salang ka jongki Tishbu lada don ki kena pale si ki badunang ni tai puli puthi ka jongki long lada ka don pak ka pressure haki long ki don roki ba let's say pa do khap ba kin do ila ka jong ka jing emma kani ka competition lani kani ka peer pressure ka bamenta bon sen kum ki khena ki ya tingkho bat ki amat bhana mar bale ki mudur bat ki don be kata ka jing su tho haki nei ba ka jing em ka jong ki ka shong be tang ha kata ka jing nang ka jing start bat thik tang ha ka be dei be bat ka buli puthi ka jong ki nei hang ni ngi don kam pade ban su tho ba umdei tang ka jing puli lani umdei tang kata ka puli puthi ka ban ka bala ban yarap ya ki hangta ki don kamru komno bakin wat ya kita ki skills lani eta ka sap lani kata ka talent mo te kum ki kimi ki paru ki don kam ke mama teng lada pi pressurize palat ya kini ki kena
ban syupuli ka kuat bat ting-ting ka ni ka mental la ni ka IQ ka jongki ka long ka telot la ni kami ringkat bor bat kiwe ki kena te kawan ra bha ya kita ki jimut ki jing perkhat ka baya lam bakla ko pi omentan syakata ka kata ka suicidal thought mo ti ban yarap ini ki kena la dangio bakila don lupa kata ka jing telot ha ka baya dei ba ka jing puli ka jing puthi ka jongki ai min se me ki yarap ya ki pat da ka baki wat ya kata ka sap ka jongki ken ti kumbang ila ikran lot babur ki benta mo ki factors ki bakta ki kun samla ki jungi hakan ni ka benta pa ni poish ni ki la jing ram kum ki jing clear ki le sing la ba hakan nu ka rukom pis ka baka rule jong ka school la ni ki kmik pa la ni ki parlok ki don rule bangin kentiu iwe pa kawai ni kini ki role ka bakum ki kimi ki pa la ne kum ki ka kum ka school ka ba ki la ban snok ti lang bat kini ki kena ka de ba persang ban ya ringkat bat ki da ka jing sngo tho da ka jing e bat da ka ta ka acceptance kam kum ba ki long kata hi ka de ka we ka main thing ka ba ki don kam na mala da ki la bakin pen long la da ki nang ban kren yaki da ka jing e bat ha ringkat ba ka da ka jing sngo tho kamut ki kena ru ki kloi ban pen sngo shaki la da ki don kinu kita ki jing ki jing sha tenju ki jing sha ya lambakla te kata hi ke de ka we ni ta ki rule ke badon kam bha ka ba ar pade teng kum ka school la ni kum ki kmi ki pa la da ki sngo tho ba kim sngo la ban kren la ni ban te la kam ki don kam pade ban sik ya kita ki social support mo kita ki social support ki balong healthy kum na ki bahayin ki bahasem ne ki la ban sik ni ki support ka ba mentale na bon bha mo la da ki de ki kmi ki pa ki banang bastat la ni da de ki kmi ki pa ki ba kum no ru ki la ban persang da ka ba ki shu ya kren da ka ba ki shu communicate mo haringkat bat ka kumno ban la ban te la ni kumno ban la ban kentiu ya ka to ka jinglong ka jingman jong kini ki khena samla tilada ki la hi ban ne ka ta tengah trai kan pensuk bahaya ki kumno bakin la ban te la kam hakabaya de bakini ki jing kham tam ba ka ye hakabaya de bakani ka jinglong ka jingman jong ka perthai ka bamenta ti kata ka long hakabaya de biki school ni ki kmik pa mo yala de shibat pat ka ka ba ki good habits ki ba ki khon samla ki jongi ki la ban cultivate hala de khnang ba ka long yang ki ka long scam ka long ka ba bet ka berhenti nan shi ong tang ka we ni ki good habits kum ki khina samla baki don kam hi ban te yala de choose ngobha yarap iladi da ka bapi engage iladi haki hobbies activities ka jongki nimala da ki engage iladi haki taki activities haki taki hobbies ane hakata ka interest ka jongki kinnum don por da le ru em ban berkhat kumni kumtai te kamut suki ka yarap ru yaki bante hakabaya de ba kiwe ki benta jong ka kot ka khia la ka long hakalong renying la ka long hakaru kom perkhat perdan la ka long haka imlang ka salang bat kum ju ru kawan ra ru ya kata ka jimut ka jing perkhat ka bas kem nang ta de saka we bede ru ka banga kwa ban encourage bai kini ki khna samlak pamenta sngo bha pen sngo bat sngo bha communicate bha develop bhai kani ka communication la ka long haka yin ka sem ne bat kinu ki ba pis ngau ki bas ngau jan tang ba pidon kam ru ban nang ban ji pat ya kum kinu ki jai briu ba pin la ban ya kren ba pia la ban ya selok namar ba teng la dangi ya kendo ya kum kini ki jai briu ne kamut ngi ngau yo man sem ten re la dangi ya kendo pat ki briu ki ba kren kum ni kum tai re ka wan ra bun kita ki jing kermen te ka shong ha ka ti ka jongi te idon kam ba kata ka individual understanding ha ka be de ba kini ki benta nasukwa ban kentang kat ni namar ha ki don bun ba kita ki re ka ba khamlong practical bat ka balong sup bha bakin la ban pendon kam na ka por ki dei tang kita hi ka ba kap kumang ong pining kong engage ha ko ki activities ki jongki la ka long ha ka interest na ki hobbies ki jongki bat ka ba ar ki don kam bet kumno ban ya keren bat kumno ban ya communicate kata ka dei ka ba ki don kam bat sakawe kumangan shu highlight kan dia ru ba ngi kum ki brio ngi im hoi ha ni ka perthei ha ni ka juk ka ba kham tam ka jela ka jongi ka ba kadang de kata ka jela ka ba tip brio tip blei ngi don kam baru ban develop bahaya kan ka spiritual well being ka jongi mo kum kham tam kum ki khna samla ladaki la bha ban ban pen shandur ban pen wandur ha ka baya de bakani ka spiritual outlook bakani ka spiritual well being ka jong kiru bun sin hi kini ki jing ma lani kita ki jing sha tanju kinum la ban e ru em te ki don kam baru namar bakim kini ki spiritual enhancement ki bun te menta ki lat kilenti again social media ka we ni kini ki platform mo tika ba ar ki Sunday school
kadang dia kata mo ka age ka ba kidang don kamban kamwat ban penjan yel ding atrai lada kila ban ne kan yarap ha ya kini ki kena ba kata ro ka way na ki healthy lani kita ki good habits ka kum ki kena kila ban ne Ti ka shong hangi hi mo shimet ban jit ik tiklinti te ka baya de pale sik ni kena ki ba kwa ban seek help lang ba ki helpline ikum to ki don em kini kila ching rap na kilang ki expert ban le si ren kena ki ba kwa ban phone ne ban yakran ban ki ban share hoi nakaliang jong ka department ka jong ngi don ya kani ka helpline number ka ba la function ba menta bat kani ka de kata ka telemanas helpline number mo Di kani ka telemanas helpline number hakaba kinu ki brio lani kum ki kena samla ne kinu ki brio ru kila ban phone how ni helpline number ka balong free of course di kumno bakin la ban connect pat hakani ba ya de ba kani ka telemanas number ka de ba kin shu ha ban yon how ni number 14410 lani iway sau iway not di hadian bakila adep nion new number kan sadon ka tuka system ka ban ki hab ban ka baki hab ban jit ya ka kentin ka baki la ban keren mo namar ka kani ka telemanas number ka don hadu santali ki kentin baki la ban ya keren kata ka de haka english haka hindi haka khasi ka penar bat haka garo de haka kat kum ka preference ka jongki ki la ban jit ya kata bat hadin bakila adep ban jit bat kila ban nion ya number r kenang bakin la ban yo ya kino ki jing yarap ka bayade bat kata ka bor jong ka jing bot ka jing perkhat hang ni apo kani ka telemanas helpline number ki don kini ki identified professional counselors mo ti kila ban syukran kila ban pensngolut ya kino kita ki problems ki jong ki mo ting na mala tang na ka baki syukran ru kala ayar hap ki ti kila ban ne kata tinalor jong kani ka helpline number ru na penslur ru ya kini ki kena samla ba kila ru ban ya kendu ya kini ki adolescents health counselors ki balong available hapo civil hospital kumju ru hapo Ganesh Das hospital ki don kini ki adolescents health counselors ti kila ban ya kendu ya kiru lani teng lada ki sngo le ran lani ban ya keren bat kiru mo nama teng ka sidon ko baria ba ba ngadi shenrang lani kentei ba kumta tete ti kila ban wan ru ban ya kendu yang hang ni hapo kani ka office rikam ka jonga ngadon bentabat kani ka district mental health program bat hapo jong kani ka district mental health program ka don ro kani ka district counselling center te kani ka district counselling center ro kani ka we ni kini ki center ka ba ai ya kini ki counselling mo ka kini counselling ka balo more in depth more therapeutic in nature kan te kila ban wan ban ya kan do ro ban yo kita ka jing yarap te kataro ki don kam shwa komno ban penslur yala de bat komno bakin la ban wan shakmat ha ka be de ba ka jing yarap ti khadu e ha shwa me pun ko le si shkintin akantin ka lyang ka jong phi ha ka be de ka topic ba hi kran das ma ha ka baning kong hi nasngo ban ai khuble ya ka BTC news channel bat kham tam AFP ibala khot biang yang ban don benta biang ha ni ka studio ko jong phi bat hoi ha ni ka kenti ngasung tenat bayo ban ya keren pat ha ka baya de biang shapang ka ni ka mental health ba thik ka baya sno ba kini ki khna samla te ke ka banga shukwa ban keren bat ke ka banga shukwa ban pensngau shakini ki khna samla ki bamenta ka shulong basngo bhalong kita ki khna ki bakloi bha ban develop ha ya kata ka self awareness ka self confidence ka self understanding bat ya kani ka self esteem na malada kila hi ban sngo thu ya kini ki sautli kini ki benta ka baya de ba kani ka lintia jong ka jing im ka jong ki ka ba malaka sngi te ka mod ka jing im ka jong ki ru kan long be ka baya renti hoi sakaba aro ngi sngo thu ba ka ni ka jing ya linti jong ka jing long samla ngi sngo thu ba ki pralok ki long ki badon kam nginum la dalile ru em banya chakmat klem da don ya kita ki pralok tabangi don kam pat ban long ki kum ki khna samla ki ba adakar khana banginum ban lat ni kita ki jing sha pen shoi kita ki jing sha elam bakla khanang ba kanwan ra kata ka jing suk mdei tang happy shimet nre ha ka ying ka sem bat ha ka imlang sa lang hi pro ko we te ko ble shi won e mo ba fla long ba kloi bi plai por banya kren ha ka baya de ba kini benta ka ba kata le si ya ka present ka jongi bat kum chu ru ka ban le si ka ba la pen kaladur ya ka lawe ka jongi wala dangi la ban yarap ikon sam la ka jongi ban kremen hiro le si ka ba pe ya ka program ki dio jing toy dang ka jinga kren ka jongi ti la ru ban ku du biang ha ka bai pa ka por le si la don ki du ki mat ba la ban kren ko ble shi won e ko ble shi bon e phiro kum chu